To ngi ainguh biang ïa U Trai uba ailad ïa ngi biang sa shisien ba ngin ïoh ban ai biang ïa phi na ka jinghikai na ka ktien ka jong U Blei. Katno ka long kaba kmen ïa kaba ngin ai sha phi ka ktien ka jong U Trai, ka long kaba, mo, ka long kaba sngewhun haduh katta ban pyndep ïa kaei kaba U Blei u ong ha ka dohnud ka jong ngi. Namar kaba ai ka ktien ka jong U Blei sha ki briew da ka jingthmu ïa kaban long ka jingkyrkhu ïa kiba bun, ka dei kaba don na ka dohnud ka jong U Blei. Bad dei na kata ka daw nga ngeit ba haba U Blei u buh ïa kane ha ka dohnud jong nga ban ïai kren, nga kwah ba ngan pyndep ïa ka da ka jingmut kaba beit, da kaba nga kwah ba baroh ki briew kiba don ha kano kano ka jinglong, ha kano kano ka jaka, na kano kano ka jingngeit, na kaba kum kano kano ka background jong ka jingim, nga kwah ba phin ïoh jingkyrkhu na ka ktien ka jong U Blei. Namar nga shem ïa kane ka ktien ka jong U Blei, nga ïohi ba lada phi sngap hi ïa ka ktien ka jong U Blei kaba ngi kren man la ka por, wat la ka jing, lehse phi don ha ka jaka kaba phim da sngewthuh bha, hynrei lada phi ïai sngap hi, phin ïohi ka jingpynsngewthuh kam dei ka jong nga, hynrei ka jingpynsngewthuh ka dei ka jong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Bad ka kamram ka jong ngi ka long tang ïa kaban ai ka ktien ka jong U Blei sha phi kaba U Blei u pynpaw. Bad hadien kata kan sa long ka jingkyrkhu ïa phi ynda haba U Blei pat u kren sha phi. Te da kaba phi ïai sngap, ba phi ïai sngap, ba phi ïai sngap, kan long ka jingkyrkhu ïa ka jingim jong phi. To ha kane ka por nga kwah ba ngan ai biang ïa kane ka jinghikai kaba ïadei bad ka jingsngewthuh ïa ka ktien ka jong U Blei kaba nga la ai kyrteng kumno ngin sngewthuh ïa ka Baibl. Ngi la poi shaduh sha ka part 5 lane sha ka bynta kaba san, ha ka voice kaba 315. Bad wat la ngan bteng biang ïa kane ka jingkren, hynrei nga kwah ba ngan ong ïa phi, nga la poi, nga la pyndep ïa katu ka shithi kaba nyngkong ki Korinth ka lynnong kaba 2 baroh kawei, ka dkhot kaba, ka don 16 tylli ki dkhot, nga la dep kren, ngan ym phai biang shadien lane ngan ym repeat biang. Hynrei kaei kaba nga mut ban pynshai ïa phi kane ka por, kane ka jinghikai, hooid ngan bteng ïa kajuh hi. Ngan hikai hi kumno phin sngewthuh ïa ka Baibl. Hynrei nga kwah ba ngan sdang thymmai biang mynta ka sngi da kawei pat ka rukom ha ka jingïadei pat bad kaba ngin pule ka ktien ka jong U Blei. Na kata ka daw ngan sdang biang da ka part 1 bad ngan ïaid shakhmat da kaba ngan ai da kawei pat ka kyrteng. Lehse ka kyrteng kaba ngan ai mynta ka sngi ka dei kiwei pat ki nongrim ban sngewthuh ïa ka Baibl. Kiwei pat ki nongrim ba ngin sngewthuh ïa ka Baibl. Ki don kito ki nongrim nga la ai phi shakhmat, san tylli kiba khraw, kiba ha ka jingpule Baibl jong nga nga shem ba ka long kaba khraw. Don ki briew kiba don la ki jong ki jong ki procedure, ki method ban pule Baibl. Hynrei nga ngan ym hikai ei ei kata. Kaba nga kwah ngan hikai ïa phi ka dei katkum ka jingshai kaba nga ïoh, katkum ka jingsngewthuh ïa kaba nga shem haba nga pule ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Bad dei na kata ka daw nga kham sngewtynnat ba ngan hikai ïa phi ïa kiei kiei kiba kynja mynsiem, namar dei ïa kata ba nga ïohi ha ka Baibl haba nga pule, khamtam ha ka Testament kaba thymmai. Nga ïohi ba U Blei um kwah ïa ngi ba ngin shu long, ba ngin long program, ba ngin long routine, ba ngin shu long, ka shu long ka rukom leh, ka rukom pyndep kam ïa ngi. Don ki briew ba shu pule mynta shi dkhot, ar dkhot man la ka sngi ïa ïing. Hynrei ka khlem neh, ka khlem sah. Ngam pynrem ïa kato, ka dei kaba donkam. Pule ka Baibl, kaba phi pule ka Baibl. Nga shait ong ïa ki briew, lada phim sngewthuh ruh pule, namar phi burom ba U Blei u ai phi ktien ka jong U Blei. Kaba ar, lada phi pule ka Baibl, lada phim sngewthuh ruh pule la ka pule, namar balei? Ka dei ka pynpaw ba phi angnud ban sngewthuh ïa ka. Bad ynda haba phi pule poi sha kato ka kyrdan jong ka jinglong mynsiem, ba phi lah ban puson, bad ba phin nang ïa ka don, ban don jingïadei bad U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Te ngan ym kren shuh ïa kata. Nga kwah ngan pyni ïa phi mynta ka sngi ba ki don da kiwei pat ki nongrim kiba nga kwah ngan hikai ïa phi shuh shuh nangne. Nga la dep ong lypa ba kane ka jinghikai kan jrong, na kata ka daw nga kwah ba ngan shu change khyndiat ïa kane khnang ba kan ym shu jrong eh kane ka part 1, part 2, part 3, part 4, part 5. Na kata ka daw nga kwah ngan sdang biang da kawei pat ka kyrteng kaba nga ai kyrteng ïa kane ka jingkren jong nga, kiwei pat ki nongrim ban sngewthuh ïa ka Baibl. Bad kane ka nongrim kaba nga kwah ngin ïa peit mynta ka sngi, ka dei kaba lehse nga lah ngan ong, ngam da tip eh haduh katno kan jylliew, hynrei ka dei ka nongrim kaba donkam palat ïa ka jingim jong ngi. Naduh ba nga dang khynnah nga ju pule Baibl. Wat la nga im hadien ba nga la samla, to ngam ju pule shuh, hynrei naduh dang khynnah ngi leit jingïaseng, nga tip ïa ka Baibl katto katne. Bad ngi shu ïa tip kumto. Hadien ba nga la heh, nga la san, nga la poi sha ka rta kaba la heh, ngi la ïa pule, ngi la ïa, mo, katba lah ngi la ïa leit ïaid ha kane ka pyrthei bad ngi, hooid, ngi bakla na U Trai, ngi ïaid lait na ka mon ka jong U Blei bad nga ainguh U Blei ba nga shem ïa ka jingkylla kaba mut. Hynrei nga kawei kaba nga shem, nga leit jingïaseng, nga ïohsngew ktien ka jong U Blei, nga ju pule ruh ïa kane mynmiet mynmiet, nga pule ïa kane ka Baibl teng teng kumto, nga shait pule. Wat shaduh sha ka kitab Jingpynpaw nga ju pule ha ka por kaba ngam pat kylla kaba mut. Bad haba nga pule ïa kane ka Baibl, nga shem ba nga lyngngoh. Haba nga pule ïa kane ka Baibl ba ngam sngewthuh ei ei ruh ïa. Ka shu long ïa nga tang kum ka jingpule ba nga shu tip ba ka dei ka kot jong ki Khristan. Bad ka shu pynlong ïa nga ba ngan tip ba baroh baroh ki pule, nangta ki ïa kren, bad nga ïohi ba ka dei ka kot niam. Ba ong ki briew ka dei ka kot niam, nga ïohi ba ka dei ka kot niam. U Hindu don la ka kot niam, Muslim don la ka kot niam, baroh ki jingngeit pyrthei don la ki kot niam. Nga shem ba ki Khristan ruh ki dei ban don kot niam, na kata ka daw nga shu pule ka kum ka kot niam. Nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, dei ha ka sngi kaba nga kylla kaba mut, bad haba nga ïoh mad shisha ïa kata ka jingpynim, tang ha kato ka miet hi, hadien ba nga shem ïa ka jingkylla kaba mut kaba shisha, nangto shakhmat ynda nga pule ïa kane ka Baibl nga shem ba pleng ka Baibl ka ïapher na ka kot niam. Pleng nga lap ba ka Baibl kam dei kumta. Kat haduh ba nga plie ïa kane ka Baibl nangno nangno ruh nga ïohi ba ka don jingshai. Ka kren ïa nga, ka wan, ka pynlyngngoh ïa nga, ka pynphylla ruh ïa nga, ka pynsngewtynnat ruh ïa nga ba ngan pule ïa ka. Bad kawei kaba nga leh, lehse nga dang kham dang shu kylla, namar ba nga lyngngoh palat ïa kane ka Baibl, nga lyngngoh palat haba nga pule, haba nga shem ïa U Jisu Khrist, nga lap ba u da dei shisha U Trai uba khraw, nga da shem shisha ïa ka jingïeit ka jong u. Nga da sngewthuh katto katne uei U Jisu Khrist. Nga da sngewthuh ïa ka jingkmen kaba don ha kane ka jingim. Bad ynda nga pule ïa ka Baibl kumba nga la ïathuh ïa phi, nga shem ba ka long, nga ïohi ba ka don da kawei pa ka rukom, da kawei pa ka jingshai, kawei pa kawei ba nga plie nga lap ba ka don kaba thymmai. Nga ju ïathuh ïa kane haduh ba nga poi nga leit sha ïing ha ka por ba i mei jong nga i dang im. Namar ba nga dang shu sdang, ka khleh ruh artat bad kata ka jingshitrhem kaba palat. Nga kum ong ïa i mei, mei, kato kaba phi pule Baibl ma phi ruh dang rit kam dei. Ka la bakla kato baroh. Ma nga ïohi i mei i shait pule Baibl ïa ngi, sneng ïa ngi, pyni na ka ktien ka jong U Blei. Nga ong ïa i mei, kato ka Baibl phi pule phi kam dei, ka dei da kawei pat. Nangta de nga ong ïa i ruh, uto U Jisu ba phi hikai phi naduh mynshuwa nga dang rit, um dei, nga la shem da uwei pat. Phi i, ka don ka jingïapher kaba khraw ynda haba phi pule ïa ka Baibl ha ka por kaba phim pat kylla kaba mut bad ha ka por kaba phi la kylla kaba mut. Phi tip balei? Ngan sdang ïa kata ka point mynta ka sngi. Kumno phin sngewthuh ïa ka Baibl? Kaba nga kwah ngan pyni ïa phi mynta ka sngi ka dei, ka point ka jong nga ka dei ban sngewthuh ïa ka Baibl ka don kane ka nongrim. Kane ka dei ka nongrim kaba khraw bha. Kata ka dei ka jinglong jong ka dohnud jong ngi. Wat leit kyrkieh, nga kwah ngan da shong bha hangne. Ka jinglong jong ka dohnud jong ngi. Wat la nga la kren ïa ka jingmut jingpyrkhat, hynrei nga kwah ngan kren mynta ka sngi ïa ka jinglong jong ka dohnud jong ngi. Nga lap ïa kane ba pleng ban pule ïa ka Baibl kam dei da ka jing, ngan ong kumno, da ka jinglah briew, hynrei kumba nga la kren, nga ïohi kane na ka Gospel ka jong u Mathaios, na ka lynnong kaba 13, ïa kato ka pharshi kaba U Jisu Khrist u kren, ïa ka pharshi jong u nongbet. Peit, ngan pyni ïa phi kane. Bad nga ngeit nga la kren ïa kane ha kine ki voice message kiba la dep, hynrei nga kwah ba ngan da pynshai ïa kane mynta ka sngi, khnang ba ka rukom pule Baibl jong phi naduh mynta ka sngi kan ïapher. Peit, ngan pule biang ïa kane ka ka kitab jong Mathaios, kane ka gospel jong Mathaios, ka lynnong kaba 13, ngin ïa pule na ka dkhot kaba 18 ter ter. Phi u ong ne, namar kata phin sngew ïa ka pharshi u nongbet. Haba uno uno ruh u ïohsngew ka ktien ka hima bad um sngewthuh ïa ka, u bymman u wan u rong noh ïa kata, ïa kaba la bet. Da bat bha ïa ka ktien, ïa kaba la bet ha ka dohnud jong u. Phi, ka daw jong une u briew ba nyngkong, uba u symbai u hap harud lynti, u Jisu ong ki sim bneng ki wan ki rong noh, ki puh ki rah noh. Phi, u wanrah ïa kane, kaba nyngkong u ong, u dei uta u briew ba ïohsngew, hynrei um sngewthuh. Bad uta u long, Baibl ka ong, u bymman, kren shaphang u Soitan u ong, u bymman u wan bad u rong noh ïa kata, ïa kaba la bet ha ka dohnud jong u. Da bat bha ïa kata ka dohnud, ka dohnud. Da phi pule kaba ar u ong, uta uba bet ha ka jaka maw u long ba ïohsngew ka ktien pdiang une, hynrei u bym don thied lade u long tang shibit, naba jia ka jingjynjar kaba leh beiñ namar ka ktien kumne kumne ruh u thut, uta u long uba la bet hapdeng ki dieng shah, u long uta uba ïohsngew ka ktien, hynrei ka jingkhuslai kane ka pyrthei, ka jingshukor ka spah, ki kjap ïa kata ka ktien, te kam seisoh shuh. Phi, da phi pule ïa kine ki ktien, da phi pule sa ïa ka dkhot kaba 23 ka ong, uta ïa uba la bet ha ka khyndew ba bha u long uta uba ïohsngew ka ktien bad uba da sngewthuh ïa ka, uta u long ba seisoh ruh bad uba pynmih ruh ïa ba 100 shah, uba 60 shah bad uba 30 shah ruh. Phi, da phi pule ïa kane phi sngewthuh ba u Jisu u sdang nangtei na ka dkhot kaba 18, u kren ïa ka dohnud jong u briew. U symbai hangne ka kren ktien ka jong U Blei, u nongbet hangne ka kren shaphang ki briew kiba kren ktien ka jong U Blei bad ka khyndew ka kren ïa ka dohnud. Phi, na kata ka daw nga ai kane ka point, wat leit kyrkieh, ngan ïa kham jylliew ïa kane. Phi, ka jinglong jong ka dohnud. Lada ka dohnud jong u briew ka eh, lada ka dohnud jong u briew ka long ka dohnud maw, lada ka dohnud jong phi kam pat dei ka dohnud kaba U Blei u la lah ban buh da ka dohnud kaba thymmai, phin ym lah ban sngewthuh ïa ka Baibl. Nga kren shai kata. Phi lah ban pule lut ki kot ki sla baroh khoit ban pynsngewthuh, ki commentary, ki jingthoh baroh jong ki briew, phi lah ban sngap ïa ki jingkren. Kan pynsngewtynnat ïa phi lada phi dei uba shu sngewtynnat ban tip ïa ka Baibl. Hynrei ka sahkut tang ha ka khlieh hi. Kam don jingïadei ei bad ka dohnud. Phi i ka dohnud, ngan pyni ïa phi kane ka por namar kane kan pynshai kdar ïa phi. Phi i, u Jisu haba u kren U Trai, nga shait ong haba u kren U Trai, ki ktien kiba u kren ki dei kiba khraw. Phi i ïa ka jingïapher hapdeng jong u briew ba sngewthuh bad u briew bym sngewthuh. U bym sngewthuh u dei u briew uba ka ktien jong U Blei ka hiar bad ka khlem ïoh jaka, ka khlem rung sha ka dohnud. U bymman u wan u rong noh. Dei na kata ka daw nga kwah ngan ong ïa phi, da phi pule ïa ka Baibl, ka dohnud jong phi kam pat shai, ka dohnud jong phi kam pat kylla, kam pat kylla bha, kam pat dei ka dohnud kaba U Blei u buh. Phin ïohi da katu ka dohnud kaba rim, da katu ka jinglong ba rim jong phi, kam don jingïadei bad ka Baibl, phim lah ban pule. Na kata ka daw don ki briew ba shait ong ïa nga, ni nga pule te phi pastor, nga ïeit palat te ka ktien ka jong U Blei, nga kwah te ba ngan sngewthuh ïa ka, nga pule tang ba ngam kynmaw, ka jah noh, sngewthuh ruh ngam sngewthuh, ka jah noh. Nga kwah ngan ong ïa phi, check bha ïa ka dohnud jong phi. Peit bha ïa ka condition lane ka jinglong jong ka dohnud jong phi, kaba kum kano ka dohnud phi don ha kane ka por. Phi i ha kane ka dkhot kaba 23 jong Mathaios lynnong ba 13 ba nga pule mynta, u ong, uta uba bet ha ka khyndew kaba bha u long uta uba ïohsngew ka ktien bad uba da sngewthuh ïa ka. Phi i kaba mut ba ha ka dohnud jong une u briew, ka mut kane ka khyndew kaba long ka dohnud ka jong u briew ka dei ka khyndew kaba bha. Haba ong ka khyndew kaba bha, nga kwah ngan pyni ïa phi u kren ïa ka dohnud. To, ngin ïa peit ha kane ka por, namar kane ka dei kaba kham jylliew ha ka jingpule Baibl jong nga. Ba phin sngewthuh ïa ka Baibl, nga la dep ong ïa phi ka dei ka condition jong ka dohnud. Bad nga la pyni ïa phi ba u Jisu u kren ïa u symbai uba hap ha ka dohnud. La u hap ha kaba bha, un seisoh. U kren shaphang ka jingsngewthuh ïa ka Baibl. Ba u ïohsngew, u da sngewthuh. Haba ong sngewthuh ka mut u da shai. Ka jingshai ka wan nangno? Ka wan na ka dohnud. na katu ka khyndew, haba ka hap ka khyndew kaba thymmai, ka khyndew kaba biang. Lada phi pule ka Baibl, phin ïohi ba U Blei u kren bha naduh ka Testament Barim. Nga phylla bha ïa kane ba U Blei u kren naduh ka Testament Barim. Kane ka jingkren ka jong U Blei ha ka Testament Barim phi, ka dei kaba U Blei u la buh lypa ïa ka jingïathuh lypa ha ki prophet, ngan sa pule. Ba kan sa wan ka ïa ka jong ka Testament kaba thymmai, ha kaba U Blei um shah shuh ïa kano kano ba kan long shabar ha ka jingthoh, ha kiei kiei, hynrei ba kan don beit ha ka dohnud. Un sdang ïa ka dohnud. U da ong naduh ka Testament Barim, u ong, nga nga dei U Blei, u ong ïa ka ïing jong u Jesse, ba u Samuel u leit pynsleh syiem ïa ki khun, u ong, Samuel, me wat leit pynsleh syiem, wat peit ïa ka dur khmat ka jong u briew. Namar nga ngam ju peit ïa kaba shabar, nga peit ïa ka dohnud. U Blei naduh ka Testament Barim u don interest ïa ka dohnud. Bad lada phi kwah ban sngewthuh ïa ka Baibl, U Blei u kwah ban hikai ïa phi katkum ka jinglong jong ka dohnud jong phi. Bad dei na kata ka daw ngan ïalam ïa phi sha kane ka Baibl. Sngap, ngin ïa peit bad nga na ka kitab Esekiel, U Blei u ong kumne. Nga phylla bha ïa kane ba naduh ka Testament kaba rim U Blei u la dep ong ïa kane. Tang ngin ïa pule na ka kitab Esekiel lynnong ba 11, dkhot ba 19. U ong ïa kine ki ktien. Bad ngan ai ïa ki kawei ka dohnud, ngan buh da ka mynsiem kaba thymmai hapoh jong phi, ngan weng noh ïa ka dohnud maw na ka doh jong ki, bad ngan ai da ka dohnud doh ïa ki. Ban neh ïa u ba kin dup ïaid ha ki aiñ jong nga, ba kin sumar ïa ki niam ki rukom jong nga, ba kin leh ïa ki ba kin long paidbah jong nga, nga ruh ngan long U Blei jong ki. Bad phin da pule shane ka dkhot ba 21, u ong, shaphang kita kiba ka dohnud jong ki ka ïaid katba kum ka dohnud jong kita kiba isaid met bad ka jingijli jong ki, ngan wallam ha ka lynti ka jong ki halor ka khlieh jong ki, ong U Trai U Blei. Phi, da phi pule hangne u wanrah ïa kine ki artylli ki rukom long jong ka dohnud jong u briew. Kawei ka dei kaba U Blei u ong, ngan ai noh da kawei pat ka dohnud. Ngan buh da ka mynsiem kaba thymmai hapoh jong u, ngan weng noh ïa ka dohnud maw bad ngan ai da ka dohnud doh ïa ki. Ban leh ïa u ba kin lah ban ïaid ha ka aiñ ka jong U Blei. Kata ka dei naduh ka Testament Barim. Kaba pynpaw hangne ba naduh ka Testament Barim U Blei u la dep kren lypa ïa kane. Phi tip kane ka khlem pat da jia eh ha ka Testament Barim. Kane kaba kren u Esekiel hangne ha ka jingshisha ka dei, ka long prophetic, ka dei ka jingïathuhlypa. Kaba u kren ïa kaei, phi tip, tang ngin ïa pule bad nga na ka kitab Esekiel, ka lynnong kaba 36. Lada phi pule na ka kitab Esekiel lynnong ba 36, sngap, u ong ka dkhot kaba 26. Phin da pule nangne, u ong kumno: Ngan ai ruh ka dohnud kaba thymmai ha phi, bad ka mynsiem kaba thymmai de, bad ngan buh hapoh jong phi, bad ngan khlaw ïa ka dohnud maw, sngap, bad ngan khlaw ïa ka dohnud maw na ka doh jong phi, bad ngan ai ka dohnud doh ïa phi, bad ngan buh ïa u mynsiem jong nga hapoh jong phi, bad ngan pynïaid ïa phi ha ki aiñ jong nga, te phin rakhe ïa ki jingbishar jong nga, bad phin leh ruh ïa ki. Phi, da phi pule bha ïa kane, kane kam dei kaba jia ha kane ka por. Kane ka jia, ka khlem jia, khun Israel ki eh dohnud. Kane kaba u kren u Esekiel hangne, phi tip u kren ïa kaei? U kren shaphang kata ka jutang kaba thymmai. Kaba ynda haba ka wan ka jutang kaba thymmai, U Blei u ong ïa kine ki ktien, ngan ai da ka dohnud kaba thymmai, bad ka mynsiem kaba thymmai, bad ngan buh, ngan khlaw noh ïa ka dohnud maw na ka doh jong ki, bad ngan ai da ka dohnud doh ïa ki. Phi, kata ka dei kaba U Blei u kren lypa ïa kaei kaba un sa leh ha ka Testament kaba thymmai. Nga ju sngewtynnat bha ïa kane namar ba nga tip ïa kane ka ktien ba ka dei kaba donkam eh ha ka Baibl. Phi, ha ka Baibl phin pule, U Blei um sngewtynnat ba, mar ba um sngewtynnat, u da tip shai ïa kane, ba lada ka dohnud jong phi ka dei kaba long maw, ka dohnud ka jong phi ka dei kaba U Blei um pat pynthymmai, um pat khlaw ïa ka dohnud maw na phi, ka dang don da ka maw, kam don jingïadei bad u symbai, kam don jingïadei bad ka jingthung jingtep. Kan ym seisoh lano lano ruh. Wat ju leit bet ïa u symbai ha ka jaka maw, ka long ka jingpynlehnohei ïa phi. Phi hap ban tip ka khyndew kaba kumno phi bet ïa u symbai. Bad ban sngewthuh ïa ka Baibl ngan shong slem hangne namar nga kwah ba ngan pyni ïa phi ba ynda haba U Blei u kren ïa kane ka ktien u ong, ngan ai ka dohnud kaba thymmai bad ka mynsiem kaba thymmai ngan buh hapoh jong phi, ngan khlaw ïa ka dohnud maw bad ngan ai ka dohnud doh ha phi. Kane u kren ïa kaei phi tip? U kren ïa ka jingshakri Blei kaba phi da mad shisha, ïa kata ka jingkylla kaba mut kaba shisha ba U Blei u da weng ïa katu ka dohnud kaba mynshuwa bad u buh da ka dohnud kaba thymmai. Ngan ïalam ïa phi sha kaba kham jylliew ha kane ka por. Phi i, kane ka dei ka jutang kaba thymmai. Bad phi ïohi hangne ba nga ai ka point kaba nga ong ïa phi ba lada phi pule ïa ka Baibl hi, lada ka dohnud jong phi kam pat phai sha U Blei, phim pat ïoh ïa ka dohnud kaba thymmai, phin ym lah ban sngewthuh ïa ka Baibl. Nga kwah ba ngan kyrpad ïa phi kane ka por ba phin da sngewthuh ïa kata ka ktien. Namar kata ka ktien ka dei kaba khmat tam ha ka Baibl. Phin da pule na ka shithi sha ki Korinth kaba ar ka lynnong kaba 3, u Apostol Paul u wanrah ïa kane, u kren shaphang ka jingshakri sha ka jutang kaba thymmai. U ong ïa kane ka ktien, sngap ngan pule, u ong, peit ngan pule na ka dkhot kaba katno, lynnong ba 3, 2 Korinth lynnong ba 3, da phi pule dkhot ba 3, u ong, kiba paw shynna ba phi long ka shithi U Khrist, ïa kaba la trei minot da ngi, ïa kaba la thoh ym da ka sian hynrei da U Mynsiem U Blei uba im, ym ha ki mawlyngkniap, ka mut ym dei shuh ha kito ki mawlyngkniap, ha kito ki shiphew hukum, hynrei ha ki dohlyngkniap ka dohnud keiñ. Bad ynda u kren ïa kane, u sa ong ba U Blei, da phi pule kane lynnong ba, kane ka dkhot kaba 4 ter ter, u ong U Blei u la pynbeit ïa ngi ba ngin long ki nongïalap ïa ka jutang kaba thymmai. Ym ki jong ka dak hynrei ki jong U Mynsiem, namar ka dak ka pynïap hynrei uta U Mynsiem u pynim keiñ. Bad phi da pule lut ïa kane, nga la dep kren khyndiat ïa kane shakhmat. Hynrei nga shu kwah ba ngan pyni ïa phi ïa kane ka khyllipmat ba U Blei u kwah ïa nga bad ïa phi ba ngin ym ïaid sah ha ka dohnud kaba rim bad ba ngi kwah pat ban sngewthuh ïa ka Baibl. U Blei um lah ban ïadei bad ngi. Kam don kum kata. Kam don kum kata ha ka Baibl. Phin da pule ïa ka Baibl hi, ha ka Testament kaba thymmai hi, U Blei u kwah ïa ka ban buh ïa kaei kaei kaba thymmai ha ka jingim ka jong ngi. Bad dei na kata ka daw, peit phin da pule na ka shithi sha ki Hebru, haba u kren ha ka lynnong kaba 8, sngap, ha ka pule shithi sha ki Hebru, ka lynnong kaba 8, u ong kumno, ha ka dkhot kaba 10, u ong, naba kane ka long ka jutang ïa kaba ngan pynlong ha ka ïing Israel hadien ki sngi jong U Trai. Ka mut ha kane ka Testament kaba thymmai ka jong ngi. U ong kumno, ngan buh ïa ki hukum jong nga ha ka jingmut jong ki bad ha ki dohnud jong ki ngan thoh ha ki, ngan long U Blei jong ki bad ki kin long paidlang jong nga, bad uwei pa uwei un ym hikai ïa la u para banyan, bad baroh uwei pa uwei ïa la u para da kaba ong, to ithuh ïa U Trai, ba baroh keiñ kin ithuh ïa nga naduh ba rit tam haduh ba khraw tam. Bad u da ong naba ngan isynei ka jingleh bymman jong ki bad ki pop jong ki ngan ym kynmaw shuh. Phi tip kane ka kren ïa kaei? Ka kren shaphang ka ynda haba U Blei, U Jisu u ïap ha ka diengphna bad un da wan sha kane ka pyrthei, u map ïa ka pop ka jong ngi. Bad hadien nangta un sa ai ïa U Mynsiem Bakhuid sha ka jingim ka jong ngi. Bad ynda u la ai ïa U Mynsiem Bakhuid sha ka jingim ka jong ngi, ynda haba ki briew ki ïohsngew ka ktien ka jong U Blei, bad ynda haba U Mynsiem Bakhuid jong U Blei u ktah, um ktah ïa ka jingmut, um ktah ïa ka jingsngew, u ktah ïa ka dohnud. Bad ynda haba U Mynsiem jong U Blei u ktah ïa ka dohnud, phin lap ynda haba ki briew ki pdiang ïa U Jisu, ki aiti, ki phai sha U Blei da ka dohnud baroh, U Blei un ïoh ïa, u shim noh ïa ka dohnud maw, u shim noh ïa katu ka jinglong barim, bad u buh da ka dohnud. U ong ïa ka pop jong ki ngan ym kynmaw shuh. Bad nangta de u ong kumno, ngan thoh ïa ka ktien ka jong nga ha ka dohnud jong ki. Un ym thoh shuh ïa ki ha ki mawlyngkniap, un ym thoh shuh ha ka kot ka sla, un thoh syndon ha ka dohnud. Kaba kren ïa kaei? Kaba mut kane ka Baibl kam dei tang ka kot niam kumba nga ong ïa phi. U thoh hangne, kane ka dei kaba la pyrsad mynsiem kumba nga la dep hikai ïa phi shakhmat. Hynrei nga kwah ha kane ka por ba phin tip ba ïa kane ka ktien ka jong U Blei, lada ka dei ïa phi ba phin sngewthuh, kaba donkam ka dei phin peit bha ïa la ka jong ka dohnud, ka dohnud kaba kumno phi pule ka Baibl. Ngan sa pynshai ïa phi, ka dohnud kaba rim ka dei ka dohnud kaba sarong. Lada phi don jingsarong phin ym lah ban sngewthuh ïa ka Baibl. Ka dohnud barim ka dei ka dohnud kaba kumno? Ka dei ka dohnud kaba, sngap ha, ka dei ka dohnud kaba pop. Ka pop ka pyneh ïa ka dohnud. Bad ka matlah ka dohnud kam ïohi. Bad nangta shuh shuh ngan ïathuh ïa phi, lada phi don ïa ka dohnud kaba rim, sngap ha, ka eh ka dohnud kaba rim, balei? Ka dohnud kaba rim ka dei kaba long kum kaba eh palat. Namar U Blei, ngan ïathuh ïa phi, kaba U Blei um lah ban ïadei. Haduh ba U Jisu u wan sha kane ka pyrthei, ki bun bah ki briew kiba, nga lah ngan ong ïa kane ka ktien ba Phi kren ba sngewthuh bha ïa kane kaba u Jisu u kren. Phi tip balei u Jisu u sa kren ïa kato, haba u kren ïa ka jing, haba u kren shaphang kato ka jingshah jingit, haba u kren shaphang, da phi pule shaphang ka gospel ka jong Mathaios lynnong ba 9. Da phi pule ïa kane ka lynnong kaba 9, dkhot ba 14, sngap ngan pule, u ong kumno. Ynda kumta ki la wan ha u ki synran u Ïoannis, ki da ong, balei ba ngi bad ki Pharisi ngi ïashah jingit, bunsien ki synran jong me kim ïashah jingit? U Jisu u ïathuh ïa ki, u ong, nongwan kurim ki lah ban sngewsih haba u dang sah bad ki u nongleit kurim? Hynrei kin poi ki sngi ynda yn shim noh na ki ïa u nongleit kurim, hangta te kin sa ïashah jingit. U ong kumno, u ong, ym don ruh uba suh sdep ïa ka jaiñkup kaba rim da ka jaiñ kaba thymmai. Naba kata ka jaiñ sdep hi ka pynkat na ka jong kata ka jaiñkup, ka pynlong ruh ïa ka jingkat kaba kham khraw. Lymne kim ju ïabuh ïa ka waiñ thymmai ha ki lwar snieh kiba rim. Lymda kumta kita ki lwar snieh ki pdang, te ka jaw noh kata ka waiñ, bad kita ki lwar snieh ki jot noh, hynrei ki ïabuh ïa ka waiñ thymmai ha ki lwar snieh kiba thymmai, ba kin ïa bha baroh ar. Na kata ka daw phi, u Jisu u wanrah ïa kane, ki synran ki jong u Ïoannis ki kylli u Jisu balei ba ki, balei ba, mo, ki kylli balei ba ki Pharisi ki shah jingit, ngi ruh ngi shah jingit, hynrei ki synran jong me kim shah jingit. U Jisu u ong kim shah jingit namar balei? Kumno kin shah jingit katba u nongleit kurim dang don bad ki? Lada phi pule bha ïa kata phin sa sngewthuh ïa ka jutang barim, ka jutang bathymmai. Katba u Jisu u dang don ha kane ka pyrthei, phin leh aïu? Phin ïa shah jingit, phin ïa leh aïu? Haba u don hi u Trai hangne, phin shah jingit leh aïu da ka dohnud kaba rim? Phin shah jingit leh aïu da kata ka jinglong kaba rim jong phi? U Jisu u ong, ynda la shim noh ïa u nongleit kurim, hangta te kin sa sdang ban shah jingit. Ynda u Jisu u la ïap, u la kiew noh sha bneng, ynda hadien ba u la phah ïa u Mynsiem Bakhuid shane ha pyrthei, hangta kein ka sa sdang ka jingshah jingit. Namar ynda phi shah jingit da ka dohnud kaba thymmai, phi don jingïadei bad kaei kaei kaba thymmai. Wat leit pyrshang ba phin shah jingit, ba phin ïoh ei ei kaba thymmai na U Blei da ka jaiñkup kaba rim. Da katu ka jaiñ kaba rim. Wat leit syrdep da ka jaiñ kaba thymmai ïa kaba rim, kan pynkat bad ka nang sniew nang sniew. Lada phi pule ïa kane, ka dei kaba jylliew bha, ka dei kaba donkam bha ruh kane. Ba u Jisu u kren ïa kane, don kiba kren tang ïa u Mynsiem Bakhuid bad ïa kata ka jingpynsleh ba kam lah ban rung sha ka jing, nga kwah ngan ong ïa phi, hooid kata ka don shi bynta kaba dei, hynrei kane u kren kaba jngai bha kane, kane u kren shaphang ka jutang kaba rim bad ka jutang kaba thymmai. Bad dei na kata ka daw lada phi pule ïa kane ka ktien, haba u Jisu u kren ïa kane, u ong ym ju don ba buh ïa ka waiñ kaba thymmai ha ka lwar snieh kaba rim. Namar lada buh da ka waiñ kaba thymmai ha ka lwar snieh kaba rim, kan jot, kan pei, kan pdang, bad kan jaw noh, kan leh noh ei. Katno ngut kiba leh noh ei. Ba phi pyrshang ïa ka ban shakri ïa U Blei da kaba phi shu ong ba nga la long Khristan, bad ba phi la shu don ha ka balang, bad ba phi la shu im ka jingim kaba bha, bad ba phi khlem treh ïa ka ban, ba phi khlem da ïit ïa ka dohnud. Hato phi la da shem ne em ïa ka jingkylla kaba mut? Hato U Blei u la da weng ne em ïa katu ka dohnud kaba rim jong phi, bad u la thep da ka dohnud kaba thymmai? Haba ong ka dohnud kaba thymmai, nga kwah ngan ong ïa phi, kata ka jinglong mynsiem kaba thymmai. Ngan sa pyni ïa phi shuh shuh na ka Baibl ïa ka dohnud kaba thymmai. Hynrei kane kaba u Jisu u kren, u kren ïa ka jaiñkup kaba rim, bad u kren ïa ka lwar snieh kaba rim. U kren ïa ka jinglong jong ka jingim jong u briew kaba rim, ka dohnud kaba rim. Ba phim lah te ban duwai ban ong, Trai, pynshai nga ïa ka ktien ka jong me. Pule doh ïap kane ka Baibl, phim lah ïoh jingshai ne ei. Namar balei? Ngan ïathuh ïa phi, ka ktien ka jong U Blei kaba thymmai, haba nga kren ïa ka jingpule Baibl, kynmaw wat ïohi ïa ka Baibl ba ka long kaba rim. Ka Baibl ka dei kaba long fresh, ka dei ka dud kaba thymmai, kaba ngan ong kumno, ka dei kaba U Blei u ai ki revelation lane ki jingpynpaw kiba thymmai. Bad lada u ai kiba thymmai, lada ka dohnud jong phi ka rim, phin ym lah satia ban ïaid bad kata. Nga kwah ngan ong ïa phi, ym don jingïadei, kaba thymmai bad kaba rim kam don jingïadei. Kam don jingïadei. Nga sngew ban ong kane ka jinghikai jong nga ka dei ba phin da sngap bha. Nga kwah ngan da kren kham shai ïa kane ba phi dei phin tip ba ka lwar snieh kaba rim hi kam don jingïadei bad ka waiñ kaba thymmai. Ka lwar snieh kaba thymmai hi ka don jingïadei bad ka waiñ kaba thymmai. Kaba mut phi donkam, lada phi kwah ban ïoh ban shai ïa ka ktien ka jong U Blei, kaba U Blei un kren thymmai ïa phi man la ka sngi na kane ka Baibl, ba phin ïoh thymmai ïa kiei kiei kiba U Blei u kwah ban pynpaw phi na kane ka ktien ka jong U Trai, ka donkam ïa ka dohnud kaba thymmai. Ka donkam ïa ka dohnud kaba thymmai. Phin ym ïohi ba U Blei u don interest bad kaba rim. U Blei um don interest bad kaei kaei kaba mynshuwa kaba rim. U Blei u kwah ban ai kaei kaei kaba thymmai ha ka jingim ka jong ngi. Na kata ka daw, lada phi kwah ban sngewthuh ïa ka Baibl, ka nongrim kaba nga hikai ïa phi ka dei ka jinglong jong ka dohnud, kaba kum kano ka dohnud kaba phi pule ïa ka ktien ka jong U Blei. Sngap, ngan pyni ïa phi na kane ka ktien ka jong U Blei. Phi i, da phi pule ïa kane ka Baibl, lehse shisien nga la kren ïa kane. U Apostol Paul haba u kren ïa kane ha ka shithi ka jong u, haba u pule, haba u thoh ïa kane, bad haba ngi ïa pule ïa ka, u ong ïa kane ka ktien, u ong, 2 Korinth ka lynnong kaba 4, ngan pule dkhot ba 16 ter ter, ka ong kumne. Namar kata ngim man thait shuh, la ka long ruh ba u briew babar jong ngi u nang jot nang jot, pynban uta u briew ba shapoh u la nang shait ha la ka sngi. Namar ka jingjynjar ba sting jong ngi kaba tang shipor ka nang pynlong na ka bynta jong ngi ka jingkhia ka burom kaba palat eh bad kaba bymjukut. Naba ngim khmih shuh, nga kwah phin da ïoh ïa ka ktien, naba ngim khmih shuh, ngim peit shuh ha kiei kiei kiba ïohi, hynrei ha kiei kiei ki bym ïohi, namar kiei kiei kiba ïohi ki long tang shipor, hynrei kiei kiei ki bym ïohi ki long sha kiba bymjukut. Phi, hangne u kren ïa ka jingïohi. Kumno tharai u ong ne, ngim khmih shuh kiei kiei kiba ïohi. Phi lah hi ban im ha kane ka pyrthei da phim peit da ka khmat jong phi, phi trei phi ktah, phi ïaid phi ïeng pule Baibl, phi hap peit em da ka khmat. Hynrei u Apostol Paul ne u ong, nga ngam khmih shuh kiei kiei kiba ïohi. Phi tip u kren ïa kaei kane? Pule dkhot ba 16 u ong, la ka long ba u briew babar jong nga u nang jot nang jot, pynban u briew ba hapoh u la nang shait ha la ka sngi. Wat la ki khmat jong phi ki sdang bria, hynrei kynmaw, une u briew ba hapoh uba la kha. Haba ka kren ïa ka dohnud, nga kwah phin ïoh ïa kane. Haba ka Baibl nga kren ïa ka jutang kaba thymmai, ïa ka dohnud kaba thymmai, na kata ka daw nga ong ïa phi, sngap, hangne ka kham jylliew khyndiat. Ka kren ïa une u briew ba hapoh jong ka dohnud. Dei une uba phi donkam ban sumar bha. Ba lada phi ïaid ha kane ka jingim, lada khlem pat don ïa une u briew ba kynja mynsiem hapoh jong phi, nga kwah ngan ong ïa phi, phin dang peit tang da kane ka khmat doh, phin dang ïohi da kane ka khmat doh. Namar une u briew ba hapoh jong phi um pat don, um pat kha ïa u. Na kata ka daw ka don ka jingïapher kaba khraw ha ka Testament kaba rim bad ka Testament kaba thymmai. Ha ka Testament kaba thymmai U Blei u kwah ïa ka jinglong ka dohnud. Kaei ka dohnud? Ka dohnud ka dei kane kaba nga kren ïa phi. Ba u Apostol Paul u ong, wat la ka jingim jong nga bad kane ka doh, kane ka met jong nga ka la nang jot nang jot, pynban u briew ba hapoh, kaba mut uta u inner man, uta u briew ba kynja mynsiem, uba la pynkha ka por kaba U Blei u ktah ïa ka dohnud jong ngi bad ngi shem ïa ka jingkylla mut. Bad haba nga kren ïa ka dohnud, nga kren ïa une u briew ba thymmai ba don hapoh jong phi. Ba haba phi pule Baibl, phim khmih shuh tang ha kaei kaei kaba ïohi. Phim peit shuh tang ha kaei kaei kaba phi ïohi sawdong. Hynrei da ka khmat ka jong une u briew ba hapoh, phi ïohi ïa kiei kiei kiba ka khmat doh kam ïohi. Bad dei na kata ka daw nga kren ïa ka jinglong ka dohnud, nga da kwah ba phin shai ïa kane. Phi, ïa kane ka dei kaba donkam eh ha ka Baibl. Shu, lada phi kwah ban sngewthuh ïa ka Baibl, ngan buh ïa kane ka ktien. Lada phi kwah ban sngewthuh ïa kane ka Baibl kham shai, kynmaw nga kren ïa ka jinglong jong ka dohnud. Leh ïa kane kawei, shu kham bsa bha ïa une u briew ba hapoh jong phi. Ai bam bha ïa u, leh bha ïa u, pyrkhat bha, sumar bha ïa une u briew ba hapoh jong phi. Ynda katba u nang heh une u briew ba hapoh, ki khmat jong u ki nang shai, ki shkor ba kynja mynsiem ki nang shai, ka jingmut ba kynja mynsiem ka nang shai. Bad ynda haba une u briew ba hapoh jong phi u la nang heh nang heh, u la nang san nang san, phin ïohi, ynda phi pule ïa ka Baibl, ka jingmut jong phi, ki khmat doh jong phi, kam don jingïadei bad ka jingïohi kaba da kane ka jingïohi ka jong une u briew ba hapoh. Ka ïapher bak la bak lada phi pule Baibl. Na kata ka daw sa don ki briew ba ong, ani kumno phi ïoh ïa kato, kumno phi sngewthuh ïa kato, ym don jingsarong hangta. Phi wat leit shim credit ïa kata. Phin ym lah ban sngewthuh ïa ka Baibl da ki khlieh jong phi, da ki khmat doh jong phi. Na kata ka daw sa don shibun ki briew kiba thoh, phin da, lada dei ba ka pyrthei ka kylla kaba mut da kata ka jingshai jong ka jingmut briew, Katno million ki don ki briew kiba thoh ïa ki kot ban sngewthuh ïa ka Baibl da ki million. Hynrei haduh mynta ka pyrthei ka dum. Ka daw ka dei, lada ka dohnud, lada kata kaba shapoh jong phi ka dum. Ong U Jisu, lada kata kaba shapoh jong phi ka dum, katno tam kata kaba dum kaba shabar. Na kata ka daw nga kwah ngan ong ïa phi, lada phi kwah hi ban sngewthuh ïa kane ka Baibl, donkam ïa ka jinglong jong ka dohnud. Bad kaei ka dohnud, nga ïalam ïa phi kham jylliew shuh shuh ïa kane. Ka dohnud ka dei une u briew ba hapoh. Ba une u briew ba hapoh jong nga bad jong phi, u dei ban long uba shai. Da phi pule bha ïa ka Baibl, nga sa ong ïa phi, pynleit jingmut, namar kane ka dei kaba donkam bha. Peit, ngan pule ïa phi na ka Baibl. U Apostol Paul u duwai kumno ïa ki bangeit ha Ephesus. Nga dang don por sa kumba 5 minit, nga kwah phin sngap bha. Pule ka shithi ka jong u Paul sha ki nong Ephesus, na ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 15. Peit, ngan pule, u ong kumne. Namar kane ka daw ma nga ruh, haba nga ïohsngew shaphang ka jingngeit ha U Jisu ba U Trai, kaba don hapdeng jong phi, bad ka jingïeit kaba phi pyni sha ki riewkhuid, ngam wai shuh lane ngam sangeh shuh ban ainguh na ka bynta jong phi, da kaba kynmaw ïa phi ka jingduwai jong nga. U duwai ïa kaei? Peit, une u briew u da duwai ïa ki bangeit ha Ephesus. Balei u duwai ïa kane? U duwai, u ong ba U Blei, U Jisu Khrist ba U Trai jong ngi, U Kpa ka burom, un ai ïa phi ïa U Mynsiem ka jingstad, ka jingpynpaw, ka jingtip shaphang jong u, ba la pynshai ïa ki khmat jong ka dohnud jong phi. Kata kein ka dei ka ktien kaba nga kwah ba ngan pyni ïa phi. Ba un pynshai ïa ki khmat jong ka dohnud jong phi. Ban leh aïu? Ba phin ïoh tip kaei ka long ka jingkyrmen, ka jingkhot, kaei ka jingkynrei, ka burom, ka bynta, kaei ka jingkhraw tam eh ka bor jong u sha ki bangeit, katba kum kata ka jingtrei, ka bor, ka jingkhlaiñ jong u. Lada phi pule lut ïa kane baroh kawei, kaba mut lada ngan kren beit hangne ka dei ba lada ka dohnud jong phi, uta u briew ba hapoh jong phi, ki khmat jong u um pat shai bha, phin ym lah ban ïohi haduh katno ka khraw ka jingkhot jong U Blei, kaba U Blei u thoh ha kane ka Baibl. Phi, dei na kata ka daw ine i ktien ba u ong, u Apostol Paul u ong, ka jingduwai jong nga man la ka sngi, nga ïasaid bad miet bad sngi. Balei u thoh ïa kata, phi tip? Namar ma u u la dei u briew ba thymmai, u don ka dohnud kaba thymmai. La pynkha pat ïa u briew ba thymmai hapoh jong u. Bad u Apostol Paul u don ka jingsngewthuh kaba kham jylliew ïa ka Baibl. Ym dei ba ka khlieh jong u ka stad. Ym dei ba u dei u theologian, ba u dei u philosopher, lane ba dei uwei pat, em. U Apostol Paul u da duwai ïa kane. Ba u ong, nga da kynmaw ïa phi, nga da ïai duwai bad miet bad sngi. Ba ka tang kawei ka jingduwai jong nga ka dei ba U Blei un ai ïa phi ïa U Mynsiem ka jingstad bad ka jingpynpaw ha ka jingtip shaphang jong u. Ban leh aïu? Ba un pynshai ïa ki khmat jong ka dohnud jong phi. Haduh katno kata ka dei kaba donkam. Balei phim ong, Trai, mynta ka sngi, ai bor ïa nga ba ngan ym pule shuh da kane ka khmat doh. Ai bor ïa nga ba ngan ym, wat lada nga pule da kane, wat lada nga pyrkhat da ka jingmut, ai bor ïa nga, Trai, ba kata ka ktien kaba nga pule kan wan jingshai na ka dohnud, kan ym wan shuh na ka jingmut jong nga, kan ym wan shuh na ki khmat ba nga shu pule ma nga. Hynrei Trai, katba nga dang pule ïa ka ktien ka jong me, pynkylla ïa ka da kaba me kren ïa nga da U Mynsiem Bakhuid, me pynpaw ha nga ïa kata ka jingshai kaba nga don na ka dohnud na uta u briew ba hapoh jong nga uba kynja mynsiem. Namar lada phi ïohi ba U Blei u pynshai ïa ki khmat, u don ki khmat une u briew ba hapoh. Kane ka dohnud jong phi, une u briew ba hapoh jong phi u don ki khmat. Ki khmat ba kynja mynsiem ba ngi ïoh. Nga la ju pyni ïa phi, wat naduh ka Testament Barim ruh, ka don da ka jong ka jingïohi ïa ba U Blei u plie ki khmat ba kynja mynsiem. Nga la ju pyni ïa phi kumno ba utu u Elisha, ka por ba u Ben-hadad u ker kut ïa ka ïing jong u, shipai ki la ker sawdong. Utu u shakri jong u Elisha u mih shabar, u ïohi ba ki shipai ki la ker, u lynñiar, hynrei u Elisha u ong, wan shane, ngan duwai ïa me. Bad u duwai, u ong, Trai, plie ki khmat jong une ba un ïohi. Bad haba u plie ki khmat, u khlem lynñiar shuh. Namar balei? Haba phi ïohi ïa kiei kiei kiba kynja mynsiem, phi ïohi ka kham khraw ban ïa kane kaba ka khmat jong phi ka ïohi. Na kata ka daw u Apostol Paul u ong, nga pynlut por bad sngi bad miet ban duwai na ka bynta jong phi ba U Blei un pynshai ïa ki khmat jong ka dohnud jong phi, ba phin ïoh sngewthuh ïa kiei kiei kiba kynja mynsiem. Bad dei na kata ka daw nga wanrah ïa kane ka point, nga shong slem tang ha kane ka point mynta ka sngi. Namar nga kwah ba ngan ong ïa phi, kiwei pat ki nongrim ba phin sngewthuh ïa ka Baibl, nga pynrap, nga sa pyni shuh shuh ïa kiwei pat. Hynrei kane ka dei ka nongrim, ka jinglong jong ka dohnud. Check bha naduh mynta ka sngi, phi pule Baibl kumno? Teng teng phi lap ki briew ki kren. Haba ki kren ïa ka ktien ka jong U Blei phi ïohi, haba ki shaniah ha ka notes, ha ka diary. Ngam ong ba phin ym dei ban thoh, ngam ong ba phin dei ban pynkhreh, phi dei ban pynkhreh, hynrei phi ïohi haba phi rah ïa ka ktien ka jong U Blei ha ka diary, ba phi leit pule phi rah, phi sei na ka diary, phi khlem sei na ka dohnud. Bad haba phi sei na ka diary, ki briew ki long kum ka diary hi, ngan ïathuh ïa phi. Lada phi sei na ka dohnud kaba mih na u Mynsiem jong U Blei, ka ktah ïa ki briew, ka kylla kaba mut. Dei na kata ka daw nga kwah ngan ong ïa phi, ai U Blei un pynshai ïa phi mynta ka sngi. Don briew ba kwah ba kin kren ba, oh, ki briew kin ïoh jingkyrkhu. Nai kwah ïa kata. Kano kano kaba U Blei u la pynshai ïa ka dohnud jong phi, kaba pynkmen ïa ka dohnud jong phi, kaba phi da shai kdar ïa ka dohnud jong phi, kaba phi da thikna ïa kata, ba U Blei u pynpaw ïa kata ha ka jingim jong phi, phin ïohi kata kan long jingkyrkhu beit ïa ki briew. Na kata ka daw mynta ka sngi, nai sei na kaei kaei, nai sei na ka diary, sei na ka dohnud ka jong phi. Bad ai U Blei un pynthymmai ïa ka dohnud. Bad ai ka dohnud jong phi kan dei kaba shai kdar, ba phin ïohi ïa ka jingkhraw jong ka ktien ka jong U Blei. To ngin ïa duwai noh. Ko Pa, ha kane ka por katba nga dang kren nangne, Blei, nga tip ba kane ka dei kaba kordor eh ïa ngi, ka nongrim ba ngi lah ban sngewthuh ïa ka ktien kaba ïar ka jong me, Trai. Bad ngi ainguh ïa me ba me rah ïa ngi sha kane ka jutang kaba thymmai, ba me buh ïa ngi ka dohnud kaba thymmai, ban pynlong ïa ngi ba ngin sngewthuh ïa ka ktien ka jong me, Trai. Bad ngi ai lut sha me ka burom, ngi ai lut sha me ka jingnguh bad ka jingïaroh. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ba na Nasareth ngi duwai. Amen. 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 To U Blei un kyrkhu ïa phi. Khublei shibun.